Nga phah ruh ka kyrwoh sha ka sorkar, phi la ïaleh drama kaba itynnad bha mynne kane, phi ong ïa ki nongïalam jong ki seng bhalang phim don bor ban jied ban khynra, hynrei kynmaw ngi don pat ka bor ban jied. Ngin sa ïa peit kai bad ngin sa ïaleh kumno, ngin sa ïa jubab pat ha ynda la dei ka por. Ïa mynta phi pynterha sa lai snem kam lei lei, hynrei te kynmaw, ngi ngim don suloi, ngim don tiar, ngim don tup, ngim don tang, hynrei ngi don iwei shi kti kiban jied kita ki nongthaw aiñ. Ngi la dep phah ïa kita ki nongthaw aiñ, hynrei ki la thaw ki aiñ kiba ïada u mat u mynder. Hynrei ha kane ka kynti ngi ngin sa sngewthuh bha bad ka dei ka kamram ka jong ngi hi ban hikai.